paralok, kumno phi long? Oh, thaba leh tang sngi. Dang na dei khmat da. Of. Kumto te i khan kan. Actor Madras. Of, ka leh ruh ba beh bha. Nangta kumno paralok phi long? La slem ju kynduh shuh, la don kumba shi snem tharai. Dei. Naduh 2020. Mynta 2021. Te nga la miss bha ïa phi baroh. Te kwah ban wish Happy New Year shuwa mo. Happy New Year ïa phi baroh ki paralok ba ïeit jong nga. Ngan ai une dohnud ïa phi. Oh, dohnud tang shiteng. Tom ne lei join ma phi shiteng mo. Te, ish, nice. Te mynta kwah pyni ïa phi nga don ha kane ka jaka ba itynnad bha. Ba shadien. Wow. Wow ne em. Wan shane mo ban leh New Year kumba ju leh baroh ki briew. Naba nga pat nga wan bad arngut ki dus jong nga ba kumik ha. Sa pyni ïa phi sa shiphang mo. Te pyni ïa phi kane ka jaka ba itynnad bha pat. Wow, very nice. Bas ne em. Te mano ba tip kyrteng jong kane ka jaka sngewbha ban comment hapoh mo. Ban ïathuh ra. Shu. Ka dei ïa phi da ka challenge. Ni ka challenge. Kum ka jingkylli mo. Da. Mynta pyni ïa phi kine ki dus jong nga mo ba kumik mo. Iwei te i la don kawei ka video jong nga ba mynshuwa. Kato ba i bam doh, ita i dei ba doh, bad mynta don sa bad uwei u dus ba kumik mo. Une ruh kyrteng u Mister Ban. Mister Ban, wan shane. Une dei Mister Ban, ong hi. Hello. Hi. Une dei ba doh. Te sngewbha ban wish Happy New Year kan ïa ki paralok. Happy New Year. Ma phi ruh. Happy New Year. New Year. New Year. Happy New Year, man. Happy New Year. Hi, bros, and comment and subscribe there. Yes. Happy New Year. Woo! Ka dei, ka dei. Sngewbha phi. Hello, bro. Happy New Year and Merry Christmas. It's already gone. And please share, like and subscribe and press the double icon. Huh? Double icon? Ita double icon. Oh. Ayu la. Dunul icon. Bu. Oh, bell kan, bell icon. Press the bell icon. Best no bell. Best. Bell. Bell. Aduh, bell ta. Ita ka bell. Press the best bell icon. Ta ma. Kring. Kring. Ta. Ta. Ish, very good. Nga leit shet jingshet na. Ngam don por na. Nga ruh kumjuh ngan leit shet noh mo. Te sa kynduh pat mo. Bye, bro. Sa kynduh pat mo. Sa shiphang kynduh. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. It sound right, boys. Hello, check. Kane ka dei ka jingpynbna mynta ka sngi ba la wan pynmih ïa phi da u Umrupa ba shna napoh Kynshi. Bad ngi la shet da ka jadoh, ka jadoh kaba mih napoh Nongstoiñ. Bad ngi la shet hi keiñ, ym dei ba shet ki briew. Bad ngi don ki doh tang lai jait, ym dei 30 jait mo. Bun na pdeng jong kiwei ki ong hana 30 jait. Bad ngi pat tang lai jait. Tang doh kha, doh syiar, bad doh, oh, pat pathaw. Bad na wei pat doh ïa u tip. Phan. Oh, phan. Nga nang mut don lai jait, don tang ar jait. Tang ngim sngew ei ei, namar ba la don ka, Ïa tu. Oh. Doh syiar fry bad doh syiar sboh. Long lai to. To ha kane ka por ngan ai khublei ïa ngi baroh ba ngin shuwa ba ngin bam ïa kane ka jingbam. Ngim don kam ban duwai, ngi shu amen. Oh, hap duwai, oh, hap duwai. Oh, long une u doh syiar tyrkhong u long kum u pakawri. Skei kane, oh, kane ka doh. Ni lei ra, u dei tang u. Wow, ka doh syiar. Wow. Ka doh syiar kaba bang. Marai phi sama. Ïa nga bro. Dah. Wow. Oh. Oh. Shibun. Oh, kine ki um ki la kah ïa ngi, te kine ki um. No mercy. No mercy. Ta shama. Paralok, peit kine ki jingtah ki ja jong ngi kiba itynnad ha. Kane dei ja jong nga. Kane jong no kane? Jong Bah Duh. Jong Bah Duh. Bah Duh. Lah ban bam katu baroh. Hooid, nga lah ban bam kane baroh khoit. Ta. Kane ja jong Mister Ban. Mister Ban. Oh, mih da ka dur phi. Balei phi ïong ma? Oh, ka dei ka sngi phi. Due to sunshine. You turn black. Yes. When the sun shine, when the sun is very shine, I'm turning black. When the sun is gone, I'm going to be white. Wow, what a very nice guy. Very funny guy. Ale, wan kan na record. Ngin duwai shuwa ïa u. Ïa U Blei, wan ai jingbam ïa ngi mynta ka sngi. Ym dei ban ai jingbam, haba ngi la ïoh jingbam, ban kyrkhu ïa ka jingbam. Ban kyrkhu ïa kane ka jingbam, ka jingteh, ka jinglait, ka jingsniew jong ngi. Ta. Ta. Rai mano? Rai phi. Rai ma nga ta. Ba jingim ta ai jingbam ïa ngi, wat ïa la ngi ka jingpynshoi. Phi te phi ong, ko Blei ai jingbam ïa ngi. Ha ka jingbam la don tang ne. Or hoi. Don't play during prayer. Ha, don't play during. Kpa jingim ai jingbam. Ni Ricky. Te duwai na u Mister Ban. Kham, ko Pa jong ngi uba ha bneng, kyrkhu ïa kine ki jingbam jong ngi mynta ka sngi, bad ïa ka met ka phad ha kane ka sngi ba ngi wan kai sha kane, sha une u lum, ba ngi ïohi ba baroh ki jait lum. Bad kyrkhu ïa ki jingbam jong ngi mynta ka sngi, bad ïa ka met ka phad, ba ngi sngewthuh. Amen. Ka ïa. Sudah tam ni. Tam yang kita tinggal ruh. Bam, bam. Buka sat kumne kan? Shong kumtu kan? Shong kumtu. Wow, dohkha pat. Wow. This is fish tedong. Phi lah ban i. Chicken fries. And you and say. Phin bam, phin bam shuwa. Phin bam shuwa kai. Phin bam shuwa katba sngewbam, katba ïoh. Phi pat. Nga bam shuwa kaja. Phin bam shuwa dohkha. Hai, shu bam beit katba ïoh. Bam ïa ka kor. Ini lei. Bam ïa ka kor. Paralok. Also, ngi la pynibang ïa phi tang ba. Ma. Por picnic. Por picnic te kumne hap leh. Te. Shu peit jaw dud sia. Klang. Leso i mang ïa pynibang. Ngi bam lang bad phlang blang bad phlang skei. Cheers. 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 Cheers, sang. Cheers. Kam dei ka jingdih ka doh, ka doh. Oh. Share khmat actor nga. Phong lutuk hewen. Jap te nga. Orang nan ja. Sorry ma. Ma Mister Ban. No problem. Sñiuh jong biri. Bani bani. Dei. Sñiuh dohkha. Sñiuh dohkha ma. Kumno dohkha u don sñiuh syiar, haduh syiar. Nga mut ong shi te. Ah, shia. Ïa ong. Te mynta nga ong sñiuh biri namar ba u biri u dei u ksew ta, ksew jong ngi. Ba da kait ba. Ba shu ïar bad. Ma. Ma ba teng eh ba. Ki kata. Ki masti shibun. Ki blang. Okay. Ki blang. Ki blang ba masti. Nang masti ta. Jang jong phi sa kano dang dang. Oh, ajan dut. Jang ajan dut namar ba nga la ai u Mister Ban. Nga finish. Finish. Wow, champion. Ane, lapang jingkai. Oh. Kata ri ka music box ni. Apan na i cousin jong nga. Te nga ai khublei shibun i ba i la ai ïa nga ban tam mo mynta ka sngi. Hynrei te la flop mo ka jingwan jong ngi shane, ym don jingrai. To, khublei shibun cousin. Phi tip phi dei mano. Phi tip phi dei mano. Okay. Ada phi tip phi dei mano. Phi tip ma kren kum tymmen mo. Nga jan tymmen. Ym don um, ym don ei, shu leh kumne. Ya. Oh, um rupa na Kynshi. Leit pong na Kynshi mane. Leit pong. Leit pong. Leit pong. Leit pong. Yes. Nga dang wan. Oh, bro. Ap sha mo shiphang dang bynkan tu na. Ta, ta. Ta. Full samla na? Em, dei mek samla. Ka shynrang ruh samla. Ka shynrang. Ka shynrang. Shynrang. Ka shynrei. Kecil. Ïa hap shu rat. Sa ïa u shynrang ruh, oh, ka shynrang. Kan? Ym dei ka. Ka. Phi lah ban bam kane ka doh baroh. Am ïa ma. Kane ka doh ngin ai na ki paralok jong ngi. Te ngin phah kumno te. Share WhatsApp. Share WhatsApp kane ka doh ma. Ba phin ïoh iwei iwei. Tang bun te. Lada phi kwah sa wan bam hangne ma. Nga dep. Pat. Khatam. Khatam. Kine ki shing ta kine. Te paralok, ngi la dep bam. Ngi la kdang palat. Ym lah shuh ban shong ruh. Phi sngew kumno ba dep bam? Mar shu dep bam kumba nga ïoh vitamin A. Vitamin A? Nga ruh kumjuh kumta hi. Nang ong nga. Ym burom. Nga ruh kumjuh la kdang mynne nga thngan palat. Ngam lah ban ap shuh. Tangba mynta te 34. 34? 34 degree nga la kdang full time, bro. What the F? F? What kind of F? Fish. Oh, fish. What a fish. We already eat that fish. That's why, man. Oh. Peit mynta, mynta la dei 5 baje, la itynnad bha ka mariang. Itynnad em. Peit shadien jong nga ki lum, ki them jong ka ri Khasi.